khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. U MDC jong ka Mawlai u Bah Teibor Pathaw ha ryngkat ki khyndai ngut ki rangbah shnong jong ka Mawlai mynta ka sngi ka 16 tarik u bnai Nailar 2021 ki la leit ban ïakynduh ïa u Myntri Rangbah jong ka jylla u Conrad Kongkal Sangma ban dawa ba ka sorkar ka dei ban phah tohkit da ka judicial inquiry halor ka jingshah pynïap jong u General Secretary barim ka HNLC u Bah Cheristerfield Thangkhiew, kaba la jia ha ka 13 tarik u bnai Nailar 2021 ha ïing sah jong u ha Mawlai Kynton Massar. Bad ha ka jingïakynduh bad ki u Myntri Rangbah u la pyntip ba ka kynhun myntri sorkar ka la dep ban shim ïa ka rai ban phah tohkit da ka judicial inquiry khnang ba ka jingshisha kan paw. Sa kawei pat ka mat kaba ki la leit ban dawa ka long ban pynkynriah noh ïa ka ktem ba shipor jong ki pulit CRPF kaba don la bun bun snem ha Mawlai, namar ba ka jingdon jong ki shipai CRPF ka ju wanrah ka jingkulmar bad ha ka por. Bad halor kane pat u Myntri Rangbah u la ong ba u la dep ban ïakren bad u heh jong ki CRPF ha kaba u la pynpaw ba ki kloi ban mih lada ka sorkar ka pynïoh jaka ïa ki shawei. U Conrad u la ong ba ka sorkar ka dang wad jaka ïa ki CRPF bad tang shu ïoh jaka kan pynkynriah noh hi ïa ki. Bad namar ba ka dei ka jaka jong ka tnat Arts and Culture ka sorkar ka don jingmut ruh ban thaw noh da ki jaka ai jinghikai ïa ki samla ha kane ka jaka khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ki samla jong ka thaiñ Mawlai. Nalor kata u Conrad u la ong ba la ïakren bad ki rangbah shnong ba kin ïarap ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ ym tang ha Mawlai hynrei ha sor Shillong hi baroh kawei. In regards to Mawlai area. First and foremost, they mentioned about the recent incident that took place on the 13th of August, where the MDC and the other headmen, the Rangbah Shnongs, have urged the government that in the interest of truth to come out, a judicial inquiry should be constituted, which should be independent in nature. So I informed all of them that the cabinet in the afternoon has already taken a decision to constitute a judicial inquiry. Second was the issue of CRPF camp, which has been a temporary camp for a very long time in Mawlai area on a land that belongs to the Art and Culture Department. Therefore, based on the memorandum that was submitted by them, I had a quick conversation with the IG from CRPF, and the IG had expressed that if the government can give an alternative location and can give a permanent site to the CRPF, they would be more than willing to shift to that new location. Therefore, that would be a situation which would be a win-win situation for both sides. And based on that, the Honorable Deputy Chief Minister also was present in the meeting, and the Honorable Deputy Chief Minister and myself have given an assurance to the committee that has met us this evening that we will immediately start the steps necessary to shift the CRPF camp from the Mawlai site to a permanent location, which would be in the interest of the CRPF as well as the residents of Mawlai. At the same time, we have also urged the Rangbah Shnongs and the MDC and other leaders from Mawlai that they should also play an active role in order to ensure that peace is restored in Mawlai area and in Shillong city as a whole. I'm happy that the Rangbah Shnongs and the MDC have responded very positively, and they have told us that they will do everything in their capacity to mobilize people and inform them and ensure that no further incidents take place, and to ensure that peace returns back, not just to Mawlai area, but to Shillong city as a whole. So it was a very positive meeting, and I'm hopeful that after this meeting, we will see more positive results, and not only from the aspect of ensuring that there's peace in the area, but also ensuring that the problems related to the Mawlai area also are addressed. And in this area where the land has been occupied by the CRPF, we are also proposing that we should have some youth center, and some cultural center, something that will be productive for the youth of that area. So that also was discussed, and we will further discuss in detail on how we can develop that area for the benefit of the people of Mawlai.